lek kemen ban celebrate hakas ngi jong job I wan namta baro hi ndi mo ni ka job ini apa ka sau tarik hoi long ka jing sukhya halo ka jingbi jong ka tuka news report mo habidi bat ba ban impose section 144 hakas ngi nyobut na kamta kan election MP te ngilayo ban ya kendu ban penpau ya jing so na kaliang jong ka party hoi na kaliang jong DC ula penpau baru lo guru ba unsa review kami dia berkanika ka order ke kita dapat pas menen mo menen te hot ngai keren ringim don ye ban ong habi di bat kidon katuk ni ki benta ki ba nakaliang jong ka jong returning officer ha jo por bari DC kidon ki ba ki hap ki ban impose ya katangim ngim don ye ban ong nei ki ka bangi kwa ban ka long ba ya kani ka point number 5 ka ba ong ba no victory procession rallies by any candidate political parties after the declaration of results shall be permissible within East Khasi Hills district. Bamsha hakasngi nyovut no candidate uba job kemen sha banyat yang rally kum kadak to jing job mo habaki nong kersan daga jing kemen ni na kawik election kalau kunta andre hakani boleh kebamta balik ikwa ban impose ya kani tena kalian kajungi ong nginum sha mo kamdon ngum kani sya garuhils ki kam impose ya kata ki kambu ita ki condition pechigwe ki states mo kamdon ya po West Bengal ka bajing snam ka jing apriu kadon pechigwe pat district room dan kata akum section 144 kam impose celebration ha andai hang ni ka belum so peaceful balik pi kwa ban impose ban khang ya ki pat ba ban wan ban ya le kemen ha kani kasi bat ka sulingo ngang penkemau DC ngong ba ha kani ka letterhead ada pipej atau kalau terhad kepada kiplak ikan eka order under section 144 menin perkat hajrong bong nu greater participation for a stronger democracy kat ba ki khang pat yu pai ba ban celebrate ka democracy na kaliang jong party ong nginum penyang ikan ye dalele ru bat ni la ong yo DC baun review ikan ye bat udi ban wing na kaliang ka jungi ong nginum penyang ikan ye nginum penyang ikan ye ka jing bam sha ik pai ba ban wan ban yale kemen ha ka ski jing job kan unu mo unu berjob im ong tang ya le si mo yangi hei kum ong menu berjob idon ya hok ban le kemen bat ban celebrate ya kum ba pam dan ba ki pesai ka tu ka ong ba khan kata ban man ya jing job kum ya gitu ki kendon bere bala bu na kaliang ka sarkar halo ka dei ba kan itu ha kaliang ka tu ya hun ne dei ban ong kini si long ni malau sedang mo la ngipek ini ki kendon dei ketika procession and slaughtering of any kind shall not be allowed within the premises hak tu jaka counting kata jusya itu nang ta habili bat ban penong kami KPI system hapo jong tu jaka baki counting mo hang tu kataru kapiang nang ta banra ya ki lama bat ki dien mo hak jaka ba counting is tu dari PCE for election kila bu tu jaka syabat bagi supporter kila ban wan kila macam hak tu jaka kamdan gum kata restriction dekan ni kum bangi keren bat ungi so tu kadai bitang hapo jaga counting is tu jaga counting daga kanumla e banlong mo te nama kata dang ong ya kita ngim don e nama kadai tang hapo counting nama ki bandrung atu hapo ru tang ki badon ID omla bandrung ki riu pai ba te kata ngi so tu andre ya kani ka point number 5 kadai ka e ka ba ngim la ban pediang ya kum ba om tang ka tu ka point number 5 ba kum la ban pediang atau kum na kalyang jong pi le si kuna lang dan e banong ba kani ka jing impose ka tu ka yu kala bandan ni hadiah la ni hidden agenda na kalyang ka sarkar em ya kata tengin num la ban keren ban conclude tengin num la na kalyang ka jungi henry ya ka e ka bangi i ba ka long ka e ka bom dei ya kata ngi wan penpau bangi la keren sai u bangin om pediang ya kani mo ya kani banong ba ki pai ba ki num dei ban wan ki pai ba ki num la ban ya le kemen ata u candidate num la ban ya mo kata ski jong jing job punya ya kata ka victory procession ke jong kalau ka i ba so thamula na kaliang jong ka sarkar pakai impose kum kini ki restriction kata ban ngila banong ba jing let persa jong ki ya kata point number 5 nomor ba pisung tho ba le selo banong ko BPP kan job ne job ne ngirem mo ingin ya keren ya kata ngin up ya ka sautari endai ke hok jong baru ndai tang ki supporter jong VPP jong kino ki job mo kidon ka hok ban le kemen ban celebrate
hakas ngi jong ka jing job i wan nam ta baro hi ndi mo ni ka jing job ni ap hakas tarik hoi